Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke jingseo ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan Ki Nonghikai Skul per jong ke East Jante Hills District haka arpasan terik ujileo arajar pulai kila Byrngem ban pelong daka Ïakhih Lada ki bor sensyar ke East Jante Hills District kim Pynsangeh no ya ke jingtmu ban penterikam ya ke Ubiattendance app kaban shim jingkhen ya ke jingwan ki Nonghikai Skul Ki Nonghikai Lower Primary Gibrana Pokshatri jong ke Jante Hills Lower Primary School Teachers Association Clear Unit. Bat kentup ru ya Ki Nonghikai School SSA Gibrana Pokshatri jong ke Meghalaya SSA School Association East Jante Hills District Unit. Ki larai ru ban omlet ya shimenta ha ke training program bala penbaik dekat District Mission Coordinator Kepala Betha da Deputy Commissioner jong ke East Jante Hills District kapan sedang nadu ke arpun riu terik hadu ke arpu praterik ujileo arajar pulai. Presiden jong ke Meghalaya SSA School Association East Jante Hills District uba Aristotle Rembai ha ukurwa video balapha shikila pathai kubor ula ong bahadien ka shutish thanksnem Ki Nonghikai kin sashim ya ka sinjam bating halor kini ka kam da ka pelong ya ka jinge shong kelan mengor hakmat ka office jong Deputy Commissioner bandawa ba udai ban pinmi da ka jingtho ka ban Pynsangeh no mardor ya ka jing pentrikam ya ka Ubiattendance app nakaliang jongi ki artli ki seng jong Ki Nonghikai hapo East Jante Hills District kata ka Jante Hills Lower Primary School Teachers Association Credit Unit bat ka Meghalaya SSA School Association East Jante Hills District Unit ngiwan syakmat ban pentip syapi baro Ki Nonghikai ki bahikai haki school government aided but SSA School hapo East Jante Hills District ba nakaliang jongi ki arsen hadin ba ngila yoi ba nakaliang jong office jong Deputy Commissioner East Jante Hills District ula penmi ya ka order haka atho waitrik jong benai Jun haka baidai ban pentrekam ya uni Ubiattendance apps nak benta jongi ki Nonghikai kaba ula petha ya ka office jong subdivisional school education officer bat kunjur office jong district mission coordinator East Jante District ba kin petha ya baro Ki Nonghikai ki bahikai haki school government aided but SSA bakin register but pendon kam ya uni Ubiattendance apps na jo ka shitrik Julai arhajar arpulai syakmat te habai de bat kani ka benta na da ka jingsung khia ya kani ka kam nakaliang jongi ki arseng nila yoklat bani kendo ya minister badon borom jong ka education department isar rakam sangma haka apolaitrik jong mentau benai banyak keren company haka bai dei bat kacing kam ya uni Ubiattendance apps hapo East Jante Hills District Unit East Jante Hills District TKA ka ba penlengo yangi kong kinoy alam haka jingi kendo jongi ba minister badon borom ilaya tho hangi ba nakaliang jong Deputy Commissioner East Jante Hills District upentrekam ya uni Ubiattendance apps klaim dayo jingbit na ka education department jong ka sarkar jela te hakabai dei berkane nakaliang jong minister ila ptha ya director jong ka school education and literacy government of Meghalaya ba unsik clarification na Deputy Commissioner jong ka East Jante Hills bat kum juro ban pha ya ka report ba hakano ka rokom but with whose permission kaba ula pentrekam ya uni Ubiattendance apps hapo East Jante Hills District Unit East Jante Hills District na kabenta ban trace ya ka attendance jong Ki Nonghikai ki bahikai haki government aided but SSA School kaba arpat kaba nakaliang jongi ki artli ki seng jong Ki Nonghikai kaba penlengo yang ikalongba haka arpo trik jong mentau benai kala don ka we ka city ka bana kaliang jong ka office jong district mission coordinator East Jante Hills ula pha shaki cluster resource person
bakin organize ni bakin conduct ya ka training na kabanta kuno ban pentrekam yo ni Ubiattendance apps ka ban long nado ka trik hado ka pratrik jong mentau benai pi ngi nakaliang jong ki atli ki sen ngi penram jor ya kan ka jingle jong ka office jong district mission coordinator da ka jing tha jong ka office jong deputy commissioner East Janji district ban penlong ya ka training hakung kan ni ka por ba paro ki school ki penlong ya ka half yearly exam. Pi kajing kali ka ba mi menta ba kajing patha na kali ang jong office ka long ba nle training kata ka por ki labo na do shipau beje shanem. Kajing kali ka ba mi menta ka long ba Nonghikai kin lecture school ban conduct ya ka exam ne kin sngap ya ka ni ka order ka ba mi na ka office jong o district mission coordinator lang ba kajing patha jong ka office jong deputy commissioner ban le atten ya kini ki training. Pi hang ne ka pau shai ba kini ki artli ki office na dok office jong district mission coordinator but office jong deputy commissioner East Janji Hills district ki klem perkhat ya ki jing ki ba ki kena school kim ya kendo ande ki su perkhat bet ba kumno ban pentrekam yo ni Ubiattendance apps kani ka long ka ba na kaliang jongi ki seng jong Nonghikai ngis ngau ba nimla ban priang te mentakas ni na kaliang jongi ngi kwa ban pha ya ka kerwa ke pasai sa baro ki Nonghikai ki bahikai haki school government aided but ki SSA ba kumbangi labo da ka jingtho haka khandai trik jong upnai Jun ka ba na kaliang jongi ngi la persha jor ya ka jing petrai kam yo new apps but kum joro ngi la kerpat ya office jong deputy commissioner ban Pynsangeh no chi sendon te ngi pha ya ka khubor ka basai sipi ba ngim dai ban le yishim benta hakini ki training kiba nakaliang jong office jong district mission coordinator perkumjur office jong deputy commissioner East Janji Hills ki pelong nado ka 800 trik hado ka pratrik jong mentau benai ban nakaliang jong iru ngimbansi banshim ya karai ka Pynsangeh balada nakaliang jong office jong deputy commissioner East Janji Hills udang peteng ban ya syakmat ban pentrekam yo ni Ubiattendance apps nakaliang jongi hadin bala akut ka half yearly exam jong ki kena nimbansi ban shim da kirai ki Pynsangeh wat ban penlong da ki program Ïakhih ki bangin lech song kelai mongor hangtai hakmar office jong deputy commissioner East Janji Hills ban dawa na uba unweng mardor ban pentrekam ya uni Ubiattendance apps